Badu kuat udah terang, pajak udah terang ban rak kejengkut hakan ni ke Nongtraw konsentrasi. Ka Village Defense Party jong ka Shnong Nongtraw, kila pentri kami kilat ban Ïada ya ka Wahlyngdoh West KHASI Hills. Haba penpau ya jing snau kia halor ka jing penjot iki jing tau badan jing ha lingbaki kam be an kum ka jing be dawai ber ka jing pendan kam ya ki tiar pen betei ka VDP ka labo ya ki jing tho ai jing maham haki road wa bat haki wa. Kila khot ru iki Shnong ba marjan ban ya don lang ha ka jing persyang ban penek pensa bat ban syem iki rukom ridok ha ki bala ban penek ya ka jing khot jang kawa. Tagadau bangwan bu ya kene ban penek pensa ya ki gitu wa ha ka ba ki gitu wa kinyo ban songne daga ba kinum donsu ki ba penjot kene ban bom pathar ban wi dawai ban song khareu kene ban khangjar ban karm seri ha kapor kabagi